Shubor nagaslem jong unongsan hima. USP ka West Khasi Hills District ulapentep ba uba parling lengdo ubasyong basa ha apa New Nongston ulawan ujor ha police station Nongston ya ka jingja ka khun jong u kabakerteng ka samla balarisuk marbanyang arpusan snem karta kani ka samla kalaja nalaying nadu ka khanyo tarik ubanai leber arhajar arpuar klem kanu ka jing pentem ha ki bahiyeng hasem jongka tat hadu menta. Ha kabedai bat kani USP ula kerpat ya kibayoi bat tip ya kate ka samla bakin snow ban pentip mardor syaki thanat pulen ke badan hapa Meghalaya bat ki ba markhap jong ka jella khnang ban lap ya kate ka samla kani ka samla kalong ka basai ka sne do kadon sanphut ka jingjrong usnyo ubayong kadon ya ki bniat ki baben ka jingkhia kombasan phau keji bat ya ki jan bakapong omla satia bantem.